Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Fkjgp Mawkyrwat Circle hapo ka jingalam uba Enbor Syiem yong uskateri ka Fkjgp Mawkyrwat Circle ringkat ki record menta ka sngi ka khandai tarik unai tung 8,000 apusan kiralet banyak kendu ya uba B Maulong UDC jong ka Southwest Khasi Hills District ban pen kan mau biang ya ka jing dawa ka sing kata ban pen kala Kyrteng no ya ka Circuit House Mawkyrwat sya ka Sngap sing Syiem kumshi benta ban ainam bat pensa kan mau ya uniu Syiem bakrau ka Hima maharam kat kum ka kot jing tho bakaseng kala ai ha UDC kaseng kala ong banadu kapor balate ya umoddur jong u Sngap sing Syiem ha phalau jong ka Circuit House kanong rim kalong ban ainam bat ai buram ha ka Kyrteng jong uniu Syiem ya ka Circuit House kumta sa sisien pat kaseng kala Kyrpad ya UDC ka Southwest Khasi Hills District ba unshim kya bat ban le no kham kloy ya kani ka kam Kajingwan kenduk jungi mentah kasngi ya sa DC jungi ba banari molong na ka Fkjp Mawkyrwat Hotel ka pang bat kanorim kalong halol ka jing kwa jungi ban bu na ya ka Kyrteng jong u Sngap sing Syiem jong ka Hima maharam bat u nong ile lajloj jong ka jet bandriu ka jungi ya namar kumba ka long ya ki por bladat na kaliang ki wei kisang bahalang ke wan bu jing tho ban penkala no ya ka Kyrteng na ne ban ainam no ya une urung krau ya ka te ka Circuit House ka badan ne ha ka dong ka tan ka jungi ha ka Kyrteng jong une u Sngap sing Syiem bodem Syiem bat urung krau jong ka jet bende bat jong ka dong ka tan ka jungi na kaliang jungi na ka sang Fkjp Mawkyrwat Hotel ni Kyrpad ya uklidu jong ka distrik jungi bisar bi molong ba in subha ban simkya kam kloy ya kade kam ba in bu jing tho na kaleng jong ka office sya ka sarkar na ba sarkar kan simkya ban le kam kloy kade kam la kada dai ha ka jing bana pa ba la ni ki notification ba kum juru ha ka be dai ba ka kam ban le ban pendap ban pen kalano la ne ban ainam ya ka Kyrteng ya kade ka Circuit House sya une uru crowd jungi Syiem Sngap sing Syiem adem jong ka jing ya kenduk jungi i sadisi oi ngila ya keren ngila tai sabi bat kene kam bat ulak pular ba unbu jing tho na kalian ka jong u sya ka sarkar bat ka sarkar kan sa simkya ya kene kam ulak pular ini ba un salek no kam klo ya kene kam habedai bat kene ka jing pen kelar ni ka jing ainam ya ka Kyrteng jong Sngap sing Syiem ya kene ka Circuit House